Penesa bhai pisha kapuli TV mentakas ngingin ya tho khana spanga jingjia bashisha kane kade ka jingya tho khana true story shapang Lo Mendes habala don gawai ka plane bala kumtanra ya Lo Mendes adu baka plane kala duno babun kim sin kila du ayala ka jong ka jing im ki balai imro ki haban mar ya ka jing so san namar bom don jing bam hakane ka chaka ki haban bam da ki perlop ki balaklano haka kharla tari gubnari saw khat khanda new power away ka plane Fairchild FH227D ka day jong ka Yurkwe Air Force Flight 571 kalami nanong ba Yurkwe banlej sa Santiago, Chile aga porba mi ladon ka jinkmen kinong yale ka ruby jongga school All Christian Club kikmi kikpa jong ki samla bat ki perlok kila rung ha ka plane ki samla ki badang don hapo khatra hadu arpasan snem kila dabla ka jinkmen ka plane ka don hadu sab sangut kinong syong bat u kapten latip kum u colonel Feradas ubalong ubri ubalatip ha ya kalenti ha Lo Mendes aba ka plane kalami kisamla kila dab daga jinkmen kirwai kumbakin job ha ka jingyele kai adin bala boy ha Mendoza Argentina ka jinglong pertai kalas nga kumba ka long khamsniu ka Lo Mendes ka dab daga jing create bat kil o bakhang omla banyo iya ki ay ro Andre haba kila rung sa kilom barben ka jing create kalanang kraw o pilot usno kumbala kenjo syari sili Andre kajing sisya kalong bakirang sa apo ka Lo Mendes haka bor lai bajit tamno paisngi ka plane kala accident bat kala kendang ya silyang lom kajing kenjat kala penkelem no ya ka kelon haki lom barben bat ka pentut ya ka body jong ka plane kibabon kibasyong hakmat kila klano kiway pat kibasyong na din kila yo la imda kasay mahaka jingkenjat ka banengkong kibadang im kihaban don habreng ka jinge ka bakraw ka jingkred hadu live house Celsius ha kamit bat ka jing tangan namar ba om don jingbam babiang kisamla kibadang im kumunando bat uparado ubalaklano ka kami bat kipara ha ka jingjia ula habban ya kun ya ka jing sistem ka bakraw u Roberto uday ubriu ubastat ubadon ka jing tiban ay daway ula sim ya ka benta ban sumar ya kiba mensaw kat bagis ngi kila yaj kilas dang ban perkhat ngimla ban imladang im simray ban ya bam no ka jing kalong ba omdon jing bam shu kiriu ngai kila duway kila perkhat Andre ka jing bom don bam kala nang pensosat adin kisni kila hab ban simrai ka bakraw ban bam ya ka med jong ki perlok jong ki balaklan no kanne karai kala pen im ya ki Andre ka penso sat hado bakin omla ban klet si junom te ka khana kala kut no hangne ngin sapteng ya ka benta ka baar kuble sibon